Bun kijing yalang pajba jong upra harani kor konstitusi ki haban sangeno kam tam ha ki than bordar namar bun ki pajba kimwan ban sngap ya kijing yalang election jong ki ka parti BBP kadau ka bapanlong ya ki pajba ba ki nom lej ban sngap ya kijing yalang jong ka parti pra kadai namar ba ki pajba jong ka harani kor konstitusi ki la syai ba Kim don kamshu ya kijing yalap election jongki namar kin om kren tam laj na kijing ken thok breu bad ban kedau kti ya ki breu ki new channel kumta ter Henry ya ki matrekam jong ka party Kim jukren Henry haba pej pat ya kijing yalang pajba jong ka party UDP ranikor konstitusi ki pajba wad ha kijing kriat jong ka mit kabada kriat tosam iklem ki watang iwei nakajaka syong Henry kinangbun penban ki bawan pen yasnot mai Kepada kita kan bagi nang pendeng sahabat ni thapti kham jam sama kami. kawai pat kadau ka bapenya ki pajba jong katai ka konstituensi kadai tang namar ba ukertong jong katai ka parti BPP ka bangiti ki pra na katai ka konstituensi udai uba sarong kerej kum uba arden hi kum ta ki pajba king nya ya utai ukertong jong ka BPP kublai sibun Kijak beri kebal rit paj tam larangin ya compare bar kiwe pat kijak beri hapo kerin dia bi jengi rese ngalapan ong da ni kenya percentage rese ngimpat mi